ngawan ngayat lenti habang ai ngai snei habang ape tambang ngam lai le namang ngam poi sya kathong jong ka jingjong Daki hajar mut ki pai ba na kisnong ba pher hapo kamahati constituency hene kasngi ka hnriu tarik jong ujamang araja afr kilale ban sakhi ya ka jingle pinyaso HSPDP ka kong iwa kharbani bat ka bansa aireng hakani ki election araja arpulai na kamahati constituency Nalor ki hajar mut ki pai ba ki balai but ya ketei ka long ki me layo iru badon shibun ki wipat ki riu pau kumat na mahati ki balai don lang bat ki bala shimya karai bakin sa ai ka jing kershan ya ka kong iwa kharbani hakani ki election ka bansawan badru bakin penjob don buram ru ya ka Nakiha ke HSPDP ki balai don ha gate gisngi ki kentup yo ba KP Pangyang Presiden barang ba jong ke HSPDP nang ta uba PB Seliang Presiden ke HSPDP riboy uba Kraw Marwin General Secretary lembat Shibun ki wepan mai ki bhai te baro ngi de ki baduk ma ngi ki nong bhai ngi de kita ki kup Seliang Islam Seliang sa at philai iro ya kalenti ya ka ba khoru khoram man poi sene ndrai ngakum kariu kan thei ngakam khen ya kita ndrai nga kai ya kalawei jong ki pai ba ki nong song snong jong kamahati lai sin laiwat ngawan hapo mahati constituency bat ngadeiru anong song snong jong kamahati constituency an penpena api ipai ba atharai bun ki bompat tip bat ngi dei trai snong nang ne na po umbis ne bat ka office jongi ka bangila sina hangte hajrong bangin sakha pribon chibet kata ka office namanta ipai ba jong kinong song snong jong kamahati constituency Urit uria ukop Seliang usem Seliang ngalaya denti ya kamawati nado ki ar hajar khandriu omdei bangaya denti banwan penong meeting pajba kumne henry buan kisnong ki bangalarung dala ki jonggi ki jat hakit liwing ban pet kummo ka jinge jong pajba dene am pajba ngawan ngaya denti habangai ngai snei habang ape tambang ngam lai le namang ngam poi sya kathong jong ka jingjong kawai bat mo khiu ngiklem yo hak to por ngam ong ba phim ai bila ai ka buat dia na wan lang ada independent candidate hak to por ngayo hadu ar hajar tam kadai ka buram ya nga kadai ka buram ka jong phi kinong kersan mentale le ngai ba ndai tam kinong kersan ki bariem ndai menta ki ba thamai ngilong lang ki bariem hakaju hi ka parti jong sing agar pat ya pi kipai ba bawat nom yakhi shane shatai lada ka wan ka elang thari lane uslabro ngindei ban kolon ginyai ne hadu ka bakut ban poi sha ka thong jong ka jingjop ka jong na pai ba kadai ka jingjop ka jong pi ngadai shakri jong pi ngam dei kan rat jong pi lada ngam i pi kipai ba nong song snong jong ka mahati kam dei ka basuk banwan laisin laiwat banyele election maju ngatharai kiwe kilai sange ndrai ka kong kharbani kannom sange hadu kasi jengiap ngantre lang bat phigi nong mohati constituency lada ngam poisa ka thongru ngan yatri lang bat phi hasnda jongpi man ka por na ka wei ka por sha ka wei ka por hendrai ngin poi hi ka jingjop no hakane ka sin ka mamanta te ngin poi hi ha ka jingjop ke parti SSPDP kadai ke parti ke bala rimtam kumba ong ikong mene kadai ke parti ke baduk kong lara kadai ke parti ke baduk ru nginam khamdut namai khalia bangin ra sha Manipur man ai sha ki masin ngila sha khamdut na ka blang leit ai sha ka masin sha Manipur dene apa ba lalu te ya ka pisa jong pa ba to po Meghalaya lara sha Manipur sha ki wegi state banyele election balai ngong bunta hapet ke NPP kadai ke parti ke belapan nyele election na Manipur la job nei ke yo pisa pa ba kamdai na Meghalaya balai ngin sha khamdut klem jing yo jing mentoy na lade habani sha khamdut ni dei ban di yele de kadut habani khamdut ya kamasil jong ngin di yele jong ni ndei bang ile ai sha ki wei ngakar pat ye pi ki pat ba kane kadai ka sin ka balai yang ni dei nak tak kadau ngakar pat ye pi ki pat ba
kat ne pilayawan hang ne kadai ka jing iet ke jong pi ngasnusun habang apet ya pi sha asngi ngapa de ngashong pandal kam don cimut de ngaban shong pandal sal namar ngar ngadai kum mapi larang apoy sha ka thong jang jing jopru ngadai sha kri jong pi kham halor mapi ki padba kham halor mapi kita kinong thepot ngaleng ri sha kri den haban sha kri ya pi kata kadai ka jing sha kri padba habangi wan hang ne hamawati haba phiyat dunti kat no ka jing khoru khoram ka surok habangi pakhat namanta ki long kmi lele kat no ka jing cincar habangi yat dunti kam dei ka basuk namanta mi ki long kmi ki ba armet ban yat dunti nang ne ringim ban se namar ngiyo ta kita kinong mikmat ngamdak kedok ti ndrai hong bangiyo kinong mikmat ki klempet yangi yangi kinong boy ki klempet ni sadin ni kinong mahati ni sadin ngide ki babet hari mentang ni syok ki babet ila de ki basta aswa ngansong ipitang gaway pinalay kani partising ka pamangi ka isis piping ibu kadaron ka cingmot ka bakraw ya ka jay benriu jongi ka balong ka jay benriu ka bom ju pendam tudong nay ka jay benriu ka bekun nagapunta ka hok jongka using uyen using ukarhu nagapunta ka dak jong ka jigslo kadon ka bangay kan biri ating ting pinalay tanga po ka office jong SP nung po jad budai uhedu jong ka district maniada ya galon oran day abdeng dusing abdeng dur kladem day baru ki sarkar ngasay kren ya kata bagi ong utaw sing kim das mutu tani ka jingmut jong u hapik menta haganu kuno office pijuin ambadan kadak jong ki lightly ki jong kli using dem day kami ya bansuong government of Meghalaya kem daron ka siya using